Pediang sobhai phi baro ki perlo ki perjor sya kane ka channel. Tongi ne page menta khendiat ya ka basic learning jong ka jingtem ukulele. Nrubnai mensuang ngalapan i ya ka basic learning jong ka skill D major. Mentapat tongi ne page saya ka skill G major. Teswa bangen poi sya ka skill G major ni hap ban adjust lane penbej ya kine ki string lane ki ksai jong kane ka jingtem. Une kusai basau ude ban yo G, une kusai balai ude ban yo C, une kusai baar ude ban yo E, bat une kusai ban kong ude ban yo tongin sengap. G, C, E, F. Dikata kalau biang kitun jong kine ki saut li ki string. Tingin niat mata ya ka skill G major. Ka skill G major ka yaj G, A, B, C, D, E, F sharp, bat, G. Teka sedang nang ne na third fret jong une u string E. Ka jingyat jong ki step ne ki semitun jong kene ka skill G major ka boot bej ya ka nongrim jong ka skill C major. Kata galong C, D, E, F, G, A, B, C. Lane hakatonik solfa do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Tungin sabiang saja sin. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Togane kedai ka skill G major. Mentapa dengin poi saha ki chord lene ki chord progression jong kane ka skill G major. Ki chord jong kane ka skill G major ki kentup G major, E minor, C major, bat D major. Habang item yung G major ngide ban bu kumne nifti. Te une u middle minyon second fret ya une uksai Nata une index second fret minyon une uksai C. But une uring minyon third fret ya une uksai E. Minyon kumne. Mentangin poi saha u E minor. Di E minor une u index minyon second fret ya une u une u middle third fret ya u E, but une u ring fourth fret ya u C. Nang tangin poi saha u C. Usi pedengin nyon da une ring finger third fret tang ya une u string kumne. Te nang ta pede saya u D major.
D major nginyon kumne. Une ring second fret ya E. Une middle second fret ya C. But une index second fret ya G. Une D major. Te don ro kiba penukam da une kutikun ila kumne. Kini ki don saw teliki chord. D, E minor, C major, D major, G major. Kublai sibun ini sembiang ha ka wei pat ka video.